Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Nagabate CTV ni priang subai pi baro syakimat kimat menta gajan miet sngio umni ka kendai terik ujeliau arhajar arpun riu. Ini sedang dagimat kubor na kejela. UMLA ka Kleriat constituency ba kermen shelau la ong ba ka jingya kun na ka benta ka hok ban yo ti doyong kadang yai beteng bat penparu ka jingkermen ba ka jing terwa batmai kan yahap bat karukom ti doyong ha East Giant Hills, West Khasi Hills, bat ha Garo Hills district. Uba shelau laong baka sorkar kala bata ya ki kenhon baper bakin penkre ya ga daita bat ban pha ya ga dorkas hau menteri rang ba hakaba un sapha pat sya ga sorkar pedeng bakan bishar penia. Menteri rang ba ka jelau Konrad ke sang ma ne ga sngi ula plait pat ba ya lightly ki boss electric hapo ka PME boss seva scheme ya ki bala ai kerteng ka boss jongi. Hagajing yalang kabalalong ha Taraghar State Guest House Shillong. Kilai teli ki kenhon seng na Mausan Ram CNRD block ki bakan tup ya ka FKJGP ke HNYF bat ke HYC kila penbena ban turpat ba sya secretariat ha ka khatar tere gujeliu arjar arpun rio bandawa ba sorkar kan wengno ya ka Sai Computers Limited na Mausan Ram. Uba tengshan rong sang ulaong wat hadian balaya kendu yo menteri ketenat boarding uba met ba lengdo dangshen ndrai haduk menta kilai seng kimpat yo satia ya ke jubab ke basyai na ke sorka kinong yalam ke Jets 24/7 balalam khmat do managing director usamla penskem lang urea kila lek ban yakendu yo deputy commissioner ke East Khasi Hills district u Abhilash Baranwal badairu u chairman jongga regional transport authority ban kerpat bon pelai no khamkloi ya ki allotment order na ka benta ki samla wat kam ki ba apply ya ka two wheeler permit na ka benta ban kamai hasor Shillong lengba ki bike taxi lani ki tuk tuk kinong yalam kanong po region auto Owners and Drivers Association kila lek ban pensngo how Deputy Commissioner ke Ribhoi District u Abi Sheikh Saini bat IT ru ya dorkas ban penpau ya jing kaba kila mat na jing kiu dor ko umpniang petrol bat diesel kabalak ta ya kamai kaji jongki kani ka kenhon balalam khmat do president uba Banasar lengdo kila pensngau how Deputy Commissioner halal ka jingwan kamai sahu ki kali auto na gejala Assam Sharif Hoi District kabakta ya ka kamai kaji jongki nongnya kali auto. Wei hybrid la kena bau la yok pangkpo hadien bau la di ya ka umsok fruity balathet na ka wei kedukan hanong ba Shillong. Ya kani la pentip do ba Nicholas J Karnami hadien bau layok pediang ya ka wei ke video na wei rang ba ubala ring video bat pa kerpang kum ka jing pen inuksa syaki pat ba baki dei benda husiar ba habatiet ya kano ka ya kani ka umso onda ka song kala sir kinong yalam ka Giantia National Council bat ka Giantia Students Union kila lek jingo bat lek Iman CM yo president ka Giantia Coal Owner Miners Suppliers and Workers Association uba Marshall Biam ubala syat ngan klemput sngi mentala kendai sngi kenti halar rembai bandawa ya ke sorkar jela bakan wad kilat kelenti ban wengno ya ke jingkhang ti bat shalan doyong kipat ba rilum Giantia. Hagasngi baka Khasi Students Union kala pelong ya kelempung penskem ya kinong yalam batmai jongka unong kren ubala khot kerpang uba ken pham sing nong kenri ula shim ya kebenta ban batai company ashpang ka jai penriu Khasi kamat ka bau ba ken pham ula kren hagani kasni ka dei shapang ka kenkur kenka hagaba ula ong ba ka dei ka bate song ya ka wei ka jai penriu ulaong ba ka kenkur ya ki badai na ka juk kasnam na uju usembai nalor kata kidon sagi kamkur kayate kur bat ka tingkur kala don ka jing syatu na ki babun teli skuti ki bapniang hakmat ka treasury office ka badon halashumir
layok ring dur ya gani ke jingja lengba ke CCTV kat kum ke jing ya to jongki to ki basyak to ki la to ba unong to ula to ya barok ki tiar ki ba ki tap haskuti naduk ki raincoat ki pelapisa ki helmet bat ki weipat ki jingdon kam ki ba ki tap apo skuti ka sanfida nongrum kalawan raya ka nam ke buram jong ka ri India kamtam ya ka jela Meghalaya lengba ka jingla jong ka ban yelek kai bha ka lumpung yelek kai football jong ka SAFF Women's Championship ha ka ba ka India kala yok ban raya ka nam la ado bat ka sanfida nongrum kala syaji kum ka nong yelek kai bakan sai tam lani ka most valuable player jong ka ni ka lumpung Mentang ni pai syakimat kubor nak lengkari. Kajing ki jongki naxalite kala sedang haus nem kat kendai span riu punyo kum kajing yele ban yo ya ka hok halor ka kendau ka siap bat ka jing persya ya ka jing sya le ben ki riu lom. Nrei hadien kala kelalong ka jing ki jongki mawes ka bersyirkai ha ka ba ka jing dawa pisa ka jing tombor bat ka jing pentin pensmit ka hakeleng ki jela jong ka ri India. Nadu usnam arhajar khatsau ke sorkar kala penia solang ya ki kampahara ki projek penroy bat ki program penkot ban telakam ya ke jing kener jong ki mawes kepala penlong ya ka jing hiar ke bajur jong ka left wing extremist bat ke jing jan ban penduk no ya ki kam tombor jong ka mawes house nem arhajar arpenri Kajing jit kertong ya u Rajendra Jain Syaraja Sabha bat kajing sya jit klem don bepersyak ya u aniket tatkare kalanang penskem syuk ya kajing lak bor jong ginong yalam bala rim jong ka NCP u Praful Patel bat u Sunil tatkare hapok kaseng bayalam daka Sunetra Power. Kini jipen pau ba ladon ke jinya suk hapok keseng haga bau patel bat utat kare kila yok bor biang kum ki nong yalam wala kila persyang kamen syua ban penrem yaki. Kajing kiu jong ki jing has Strait of Hormuz kapan pau ya ka jing bum shngan ha India namar ka jing tut ban penbiang boarding klem dan yo ya ka jing don kam ban penduna ya ka jing shania ha ka umpniang bat gas bawan na syabari da ka ba penon kam no ya ka boarding bala ban pentemai ki project penkela jabo asya ka boarding bat ki telong boarding beper Kaseng Kongres kala kena baka Bharatiya Janata Party kala penlong politik ya ke mokot duma penkelaniam ha Shamli Uttar Pradesh haswa ka election syariyeng dorbar tauan da ka baong baka no ke jingkelaniam bean dei ban le lengba ki rukom trekam ba man gasngi jong ka an ban ya ka ba penlong ya ka syaki mat san pertai ka ba kraw Kajingkran kalong halor uway ubriyo uba kerteng u Ayush Malik uba ki bahiyeng jeng u ki keno uba ula kelaniam Islam lengba kajing penbor kebayadai bat kajing syongkha kaba u Malik hi upen scam ba ula kelaniam daka monsngobha bat omsyem la penbor u da mano menuru. Ujon berita seulah tok syau Amit Shah, Menteri Kampoyeng Sorkar Pedeng, ban pat tokit halor gi jingkenok bagi pulit jong ganong ba Delhi, kila penting pensmik ya ka wei kesamla pule postgraduate ka Ahana Singh Kaith, hakapor badan ke jingki ha New Delhi. Berita seulah kena bagi pulit kila keli jingkeli ya ka tei kesamla pule halor ka jingyadei jong ka bat kesan pertai kila penbor ya ka ban sailut ya baro ki bakala bu ha ka phone jong ka la bot din ya ka da ki pulet bat lakhang ya ka ban lek syakate ki jingi ki Presiden ka BJP ha Karnataka balong ru MLA BY Vijayendra ula kentok ya ginong yalam ka seng kongres da ka boong ba kila syujau umat kurtia halor ki khubor ba menteri rang ba do barim HD Deve Gowda klem syajit kum MP ka Rajya Sabha Vijayendra ula keno ru ba ka seng kongres kala persyangkat balak ban penjot ya Deve Gowda Yau sok manir na Tezpur Assam ubadon ka GI tag la shalan sya Dubai hakasin ke benengkong kabalong mau jam uba kraw
ban ra ya usok ba paunam jong ga jelas ki yogi hat jong ga perthei. Ki officer kila ong bakani ke jingshalan syabari kepala kersan daka Agricultural and Processed Food Products Export Development Authority la kmilanti bakan kentiu ya ka yok ka kot jong ginong rep kan kentiu ya ka jing itu ha ka perthei ya usok manir na tespur bat kan tau ya kilat kilanti ki batmai banshalan ya ki marrep na Northeast India. Laingot Gibril kuntup ya kawai kalong keme ke bala pun kon prabanai bat ukurim jongka kila yap kat ba arngot kiwai pat kuntup ya ka kon kentei jongki ke badang arsnem karta kila man saujur ha ke jingja accident kali hajan ara vakurichi ha Karur district jongka Tamil Nadu hne ke step kat kum ka jingya thu jongki pulit ka kali ke ba kit ya kani ka Longyeng na Bengaluru sya Madurai kala leitan ra ya kawai ka van ka basange hadien ba unongnya ula persyang ban kiar ya kawai ka tuk ka bala pai kan sana ka surok Karur Ding Dudul National Highway. Mentapan ini pai sya gimat kubor na keleng giri ka pertai. Presiden jangkari Amerika Donald Trump ulaong baka Iran ka kloy ban ino ya ke jingyai persyang ban yo ya ki tiar yale nuclear bat ban ya soy ya ke jingyate bat ka Amerika kat ba ukam baki kam sipai jangka Amerika kila pentelot shibun ya ke bor sipai jangka Iran. Ka White House kala kersyan ya ke jingbu dor Presiden Donald Trump hado silak US dollar na benta ka visa H1B bat kala temu ban kiu ying li ying sao hadien ba unong bisyar jong ka sarkar pedeng ularai ba ka bor sensyar kam don bor ban pengat ya kani ke jingsya keno bat penbena ba kani ke policy kalong ka ba BI. Arngut ki Senator Democrat Barangba ka Elizabeth Warren bat Mark Kelly kila ya kentu ya ka sarkar jong Trump bahkan penjari biang kumbala terwa ya ka khajna kat jhat ya ki jhat jong kari China namar ba ki long ki ba kongsan na benta ban penimbiang ya ki karkhanashna jhat jong ka Amerika bat ban penduna ya ka jingshania ha ka China. Ka kenhon jong kinong yalam barim bat kinong tau ain jong ka Awami League kila ya kendu yo Billy Gallagher ha Ireland ha ka ba kila pan jingkersyan naki ri ka perthai ban wengno ya ka jing penjari kendon halor kani ka seng bat ban penpai biang ya ka ka ba kila batai kum ka sensyar pajba bat ka sanghima sima ka ba hok ha Bangladesh. Richard Bennett ula penrem jur ya ke jingkem jong ki Taliban ya ki kentai bat ki kena kentai ha harat halor ke jing keno ba ki la penken ya ki kendon niam Bennett ula ong ba ke jingkem ya ki kalong ke bean bat ula dawa ban pelaj no mardor ya ki ke jingle jong ki Taliban ki long shibenta ban penjur ya ki an jong ka akor balabu da ke Taliban. Kim Min Suk ula panma halor ke jingduna jong ki kot ballot ke bala pentut ya ke jingi tap vote ha ki katto kat ni jaka ha kapor jong ka election ha South Korea. Ula ong ba ka dei ke jingma ka ba kraw ya ka hok jong ke sensyar pait ba. Presiden Lee Jae-myung pat ula hukum ban tokit pura bat ban pentemai ya ke rukom jit nong mikman hadien ba ka jingduna ka ba klempat juja menoro ka penmi ya ke jingbitar pait ba bat ka jingiki. Ka United Nations kala maham ba ka Afghanistan ka don ha ke jingma ba ka pateng ka la banja namar kumba lai point pram million ki kena kentai kimyo jingpule na ka daw ba ka Taliban ka khang ya ki khon kentai ban late school ki he jong ka United Nations kila ong ba ka jingbeteng ban khang ya ki kena kentai ban late pule ha ki secondary but higher secondary ka khta teng ya ka lawe jong ka Afghanistan kat bada ki million ngut ki brio ki late thia thali khpo ka jing bumbiang ka bam bat ki jing ha ka liang ka long brio man brio. Ka Nithya Raman kala yok rong ban yakun election mayor jong nong ba Los Angeles ha ka ba kan yakun persya ya ka mayor Karen Bass hau benai naiwing la kha ya ka Raman ha Kerala bat kala he lasan ha US.
kimat kibaga yeng gilong ka jingla jong pai ba ban yo yau tunom bat ban light na ka jingbom don yeng don sem karaman ka la ban long ka nong India ban nungkong lada ka job kum ka mayor jong ka Los Angeles. Itu gilong kimat ko play.